Keblai pi ki perlok keba yo patah kan ke cikai niam keba sisis to yo jongi ada priang murom pi de ke kemen bat ni khot yo blai malong ton rai jing hikai kan step tak ke jadwa jongi tak kat ke priang murom ni pi priang murom yo blai khot yo blai ben hikai ngi tang kat pa le pi tong yo wa chwa berstang kan cikai niam jongi ha ke kerteng pa baru kon ba mesim ba khot amen le try kan rat ni dap tang tak je songu yame ba mela kar khom la da yang baro sto yo ke yo bradap pa la poi ben sak kan ke yo ya ka ba ni stang ya ka barbor tak ke jikai niam pa me ble so ba ke kai lem yang ni tarab ba ke jikai jemi kan te ke jing im jong simet ba te ru ke jing im jong ki we be im lang sa lang ba ni tak kar kho ke jikai niam jong ni me ble so ba kai ni lang ba ke jikai niam bangi pelong mana ta yo kam tam man ta ka step ble hikai ni so ba ipa ni kene baro daw Chris utrai jongi amen tengah pembuat dak tianu ble hade kata na sa ai ka jikai niam ka chipule la chithi banang kong jong Paulus bukhot sakinong korin pranong bakhat ar phnyau du lai phu we phi te phi long kamet Chris we pa we na phi ulong udkhot met jong u nang ta ble labu ha ka balang ki apostol nang kong bat ya ki no yu lupa nang ta ki nong hikai nang ta pat ke nong le kam phla ki nong pen klan ya ki nong yarap ki nong pen khia ya ki nong yarap ki nong pen ya kam bat ki tu ki bakran ya ki ten ki thlej hato baro ki long ki apostol baro ki long ki noi tholupa baro ki long ki no hikai hato baro ki le kam phla ne ki don ya ka bo pen khia hato baro ki kran ya ki ten ki thlej baro ki don la ki sap ban batai ki ten ki thlej to ang not ya ki sap ki ba kham kraw ka tin jong utrai ka jing so ngo ya ublei perlok bat para bangai bi akan ga step makwa ban ai ka jikai na ka to jing pulek basap tenat ka ba Paulus pkhoi ulia thu sepang ki sap ba pher ba ubleu ai haki brio kisah balong ki apostol kisah balong ki noi tholupa kisah balong ki nopen khia kisah balong ki no kran pat na lor ki to hadi kata uong to ang nor ya ki we par ki sap ba kham kraw ha ka jing im jong pi akwa banya pusan ban hikai kan ka step na ki to kin tien bak hat do Stephen kong Paulus ki no Korin nó khát ar lai phù quê khi bà ông ăn nuốt ya cái chừng ai bà khăm khao ha cái chừng im trong phi ở đây nghe cái ly cái quê cái chừng cái ly cái em mua kita cái chừng ai bà khăm khao cái bà nghe đây ban ăn nuốt ha cái chừng im trong nghe te ha cái này step qua ban ya person nak tian ublay ban ya tip cái kita cái sap bà khăm khao bà nghe đây ban ăn nuốt te bangen ang nuot ki dan ka ban tip swa ki kita ki sap bagi de ban ang nuot ngan le kum noi kita ki sap bangi ang nuot ngab wat lat habat bud habat pan jarap noble nek prabreu pan tip ya ki to ki sap bakam kraw nang ta pa de papantre kam ya ki ha ka jing im jongi bat papantre kam ro ya ki ha ka jade bat ki parabreu ide bakan mau man kisap ba au blay yang ni ide belong kisap pante ya ki prabriu kisap pante ya la de pan sap kisap pante ya ka kan hun ne kan hun bangidon dengan pa chadin kan dian ipu le kan ka chok chi thi no ba khat ar khalai kha sao u Paulus ong kham tam ka ba khat ar ong kisap ba phiyo ki de belong pante ya ka met ba mayan jong Chris kamur kisap ki bangadon kide belong kisap ba ai cementoy ya kan hun bangadon kabalang ka bangadon ka kan hun ka bangadon tila makata to menyepet ki mo kita kisap
kat kum gaji puson jengah kat kum jing sew jengah kini harum ki bangan sabatai mentan kilong kita kisap bangi de banyawat ide banyak angno de ki kisap balong krau hakaji em jengin kebenang kong kidi ban angno nang kong ya kajing em sem jengin kaji angno de kajing em sem jengin kade ka sap krau tam balane ba kham krau hakaji em jengin bani ki we la se la ban ong lane ki we bangal don lupa kisap jeng kisap angno ya ka men sem jadi bukan mau boleh tahu yang ini met ba mesin. Kamet jongi kane sipor kal banang im kane perthai kal ba kajing im mesin pada kane si junom. Dene kane kata Yohanes bukut ha gospel jong ugla nong ben riu ar pnyau ong tre ya kajing im bane tre ki kam ya ka kam ne ka bam ka di ba pitre ka bane kai kata kajing ne ka kam mesin. Ka kam mesin ka bang angnut kam sim ka bang ale menta kanam long tang menta kane chi junam hakajik im janga wat ndang ala la no la kan dik pertai tila makata kaji angnut ka banang kong ka bang gidon kam ban angnut ka sab ba kham krau hakajik im janga kadik sab ik ya ka kam sim ka sab ik jing im sim nama kin de ji sab ke banyan te yanga silen ter jing im nang ne pertai chang basa hak pertai panwan sibun ki jing tho ki betu yangi bakan rangi sepang ka jing ka dor kane ka sap kane ka jing krau kane ka sap kane kham krau kane ka sap ban ki we pat ki sap ipule gospel jing Lukas ka bagi ong barabo sorry la ka we ka por nong ka basi pel la pa prado sapu ar putu suya thu ya ka martha tak ka we penan ka ma ka jing em jopi kai kata kajing immense kelam pep ka to por ka ni an ka ka to si ka ni bo aya ka ka de kajing yalam ne ka cha kajing immense usamla barispa ni pule gospel jong Matthews na khat khan dai khan riu ter lo man chau Jesu Jesu ka ka kam ba ba bang ade ban le ban lo bio jing im bom jukut kamu ka ka kam ba krau tam ka ka sap ka bang ade ban don ban yo ka jing im bom jukut Jesu ong man nak way pat laj ka jing bat ik hukum tet ta terten Jesu batai ya ka jing kodor kata ka jing ki sap bang ade ban angnon ka sap jing im sem ti tu samlang yo sew na ka to gospel ukli Jesu batai ko ngala le itu ke baro ya bakado ni semba semla le ke bab Jesu dawa ukadi ubale kena ban yo ka jing im bom jukut ka sap ban le si junam Ipulel Jesu itu hak ran jong wat swai ma ki beneng ai tam ni pi kamot wat swai kam makan jaman sim sa ai pi ke pidan kam makan jado ipule kane beneng icham kane na gospel jong Matthews long ben riu lai pusab lai pen riu kaju gospel long kan riu ar pen riu jum to ayu bru yo ik perthai pa ro ko we udo si emen sim nama kata kasap penengkong ka bang de ban angnut hak jing im jengi ka jing angnut ya ka jing im mensin angnut ya ka de sitom ban yo ya ka walat ban buj kum no ban yo ya ka panjarap ne ki bre bala banjarap dengi kam tam panjarap no ble ban yo ka pendep ya kan ka sap ka bau ble ayangi hak jing im jengi cukup hak siti jung u nong basan o ke pikir chau spa nak bata ka jing im jong pi nak basani we ter ke pikir chau spa ka jing im bakut ka jing im jong pi ka mamut ka sap ba pi ba kham krau ba pi de ben ang no ka jing im jong pi kelam atatin ni ong beng ka de ka sap jing ang no ya ka sap ya ka spa man se ka jing im man se ka jing long man se dengan pakut ikan ni dah katuk si ti jong Paulus sikinang kolose nang balai waiter terulai wat chwa wali ke bahaneng kamu ke ba kenjable ke ba kenjaman sim ke ba te yangi pat opele chimot ke ching im japi tang bate na ka banta kata ka sap ba kham krau ba pendub yo jing im menta balawe te para bangai perlo beje nama kata ka sap ka bading de ban ang nur
bakam krau ka jing em jeng ni pan ang nuat ka jing em man sim nama ka ni ka banyalam ni ha pakot jing em jing ka ni ka ban yen sakhi ka jing em jeng ni ha pakot ha ka ski ka bau blem bisari te nama kata ka wat ka sab ban kong ka dei ka ni ka baar em mo ta ka sab bakam krau ngi ban ang nuat ka sab ba ang nuat ban yo blei ni pule gospel jong Matius nang ba ar la ko sa peu Yesu ya tu bakali yo pan yo blei na du da no du masem batartar tenam ka sap ka baar ka bangi de ban ang no ka jing amji kumno pan yo blei ni pule ak chiti ban kong jong Yohanes na ba sao nyau Yohanes kan sapang jing te ka liu blei wong blei ka jing u blei long ka jing Tanama bo bleu long kajing jangi ide ban yo una makata pe tanama kata ka sap kam krau ka bangi de ban ang not na lor kitu ba menne ngala jakar teng bala aido Paulus ba khoi kajing yo blei ha kajing im mamal la ka si ka jongi dupule ha ka to gospel jong Yohanes na ba ar pa way ka sandu kan kandai hadin kajing bam jamit uji sula kaliu Petrus ha to pikam yang ngapan ki way pat tu Petrus dia siapa banam penjrong ong ba kitip try de ka sap ar ka ba bangi de ban ang no ka jing em jing ka sap pal yo blei ide ban kam yo blei ban ya ki baro hak tang barim kitab Exodus renong ba ar peu vedu lai kana ka kitab pe tho yangi bo blei ong tang mangalong try don sudah ki we pan Bumot kasap pede ban ang nuat tang ban yo yanga ha ka jing em jong pi te ma kata ta ka tu mo ban ong ngim de chu ban tha blei tha ngim de chu ban em ka jing em ka bom long pa te ne ka da ka chu tang ba thamai ya gospel jong Matius ban no ban riu ar pu sao chi su ong hang ni wat chakri ar kan rat yo blei bai ka rong pong ka parthe la ne ka spa Tenama kata kasap ka baar, kabangide bakam krau, bangide ban ang nuat, kumangala om mande kumanang kong ka baar, kade ka sing yo blei. Leneng ay ka kumbe, kade ka we na kita kisap, bangide ban don, kade ba ang nuat, kasap ban yo blei, ha ka sing imbaman na kasi ka songi. Ni pule ha ka ke sam lan nong ban riu pu we. Not why sam yo tu, ublei ka sing kermen jonga. Ublei ka jing tngen jonga tenama kata ka sap ka bangade ban ai gade ban ang nuot ha ka jing im jonga gade ka sap ban yo blei kumno ban yo blei pan tip kumno ban yo blei para ka chu ka sam la nong ban ri phawe san no roi sam nong tho sam tang ha me nga yo jing suk ka jing im jonga ka don jing mut tang ha me ko blei tang ha me nga chania ha me nga karmen kajing suk jing san jenga kajik ben jenga de mame terma kata kasap ka bangi de ban ang nuot kasap ba kam krau ka bangi de ban ang nuot ha kajik immal ka si jongi ka de ke kasap ban yo blei na du ka nuot na du ka mense ngi pule ka kitab jong sirak no banang kong khat sao ka ong kajing tieng borom yo blei ka de jing start jong brio ka de jing start banang kong jong brio te kajik jong yo blei ka de kasap banang kong ka de kasap bangi yo blei nama kata ngi de ban yo blei ha ka jing im paman la ka se ka jongi kabalai kesap bangi de ban ang nuan ka de ka ne ban nong ki ba hok la thai ni chik de perthei ban nong ki ba hok ka hok ka simut perkat hok ka tien thlej hok ka kam ki jam hok ka yaj ka yen hok ka che de ban ki breu ka de ban nong ka sap ka bangi de ban ang nuan Beliau tahu seperti tak kacang kuat, tak kacang bah. Ia kenal ke kitab Genesis, kenal benangkong apa riu. Beliau tahu yang kador jeng Kemudian kacang long hok kacang kacang long bah jeng Tengi dek kita kacang tahu jeng kikun jeng Ya kebau Yohanes wong hak seti benangkong jeng benang balai wedu aru ngilong kikun jeng belai. Ngilong beton bok bau kot belai yang kikun jeng. Jadi maka kata ide belang nuat benang kibriu ke bahok. Kita hok barok hakajik im jongi ni kan mau ha ka kitab Job kelenong benangkong iwe pat pra ka ong ka jing tho ngim lab breu kum Job bo klam jing tho bria ka ba mot u breu bo hok ngadu ka jing mot perkat
Ketin terlihat kekam kejam jung kajeng im jung kajede jung bat prabril kata kada jeng long hok jung kata kajeng crown jung job benung job dan yang ipule gospel jung Matius no benung kong iwe kat pra bakal yang isipang Joseph pateng kum Yesus kajeng to Joseph no mau long bahok baik kajeng angot jung kajeng kwa jung kalong kane bau latip ka ka bau bleu sain do nang peta jung sim la mut berong ngan peteng jeng ong jeng ngan pelaj ke Maria nanga ngan kwa coban sa barka bo angel batai to latip na mau long bahok ubat usim ke Maria kom kalok jung suma su peri Yesus klam don jeng ataten klam don jeng le tang malumana la sakri hok yo Yesus la sakri hok ikayen kasam kanina makata kaji ang nur kebalai kebaw Paulus bakub yatu yangi hakan dia juk hakan ane kapua kajami kaji ang nur panong di bahok tengi akmila kajong kamansim hakan dia juk kebamenta hakapor kebamenta kibirong pong kepertai kebabun kijang kwa kebabun hatu ngidang long mo kita kibriu ang nur ikisap kasap anong kibahok hakajing im hakajing deba kibriu hakajing terle jemi kran haki kambangin le parkum tatar hakajing deba belai hatu ngidang long kibahok iman u Paulus wi I kani takadaw I bangi kibriu miklot iduna te kantu nalog kita kisap balong apostol balong prophet balong menohi kai balong napon khew ang no chu sa kiwe kisap akam krao be para bangi ni makata kasap ayu kasap balong kibahok hakaching im jongi ki imbar kiwe ki imbat ngi hato ki I kibriu kisilong hok jongi hato ngi I kisilong hok kibriu kelam atatin ngam ong bakim don kibriu ke bahok kan pertai ngam ong baki berbarok ke long bahok hala ki jong ki jutlat briu don pet hi kita jemna jemkla papelong ki bamlong ki bahok hatong ide ban sakut hangta sakdu hangta ide ban me tik cetmu jong kan ji kan nyam jongil kali kita tenama katang lu ilalai kali ki sap pakam krau bang ide ban angnon ha ka jing im jongi ka sap ka basau uble no tawe ngi ka hari pertai ban tip yo ble Masakri yo blay, pan mane yo blay, kabamot ublay kwa ban ong yangi, pakajing im jongi kalong tang ban pensaw bah yo blay, ha kajing im jongi, patay yung ida kajing mut, panlay ikamon jong ting hab im kasap kabang de panlay kalong, kasap ban pensaw bah yo blay. Ni pulay kachitiw Paulus bakoy sa kinang Thessalonica, anong kabasay waywang, to im kajing im. Kebawa beliau lah khot epi, to im keba beliau lah mang epi, beliau lah mang yang iko men ko para, bukan mang kecik im kebaba, pan besau bahayu. Pikan mau kata gospel jong Matius anong kanyau san, hakaji kaladur Yesus halo lum tabor, dah Yesus bakala kadur kesenran kemudian laingut bat uang tu, kiyo sew kuai kasur kebaong, ne ulong kun bagai banga saw tanat leno kuan ban pensaw bahaya nga ban le ya ka ka banga mang na kamanta jong kani ka chu ka jong hak gospel jong Matius anong balai kan nyo hakasi ba ai baptisma Jesu kani ka ju ka sur na beneng ong leno kuan bi jong ngap yu leno kuan jong ban le ka ma pensaw bahaya nga thik kumta dena kata ka daw hakat kitab kinong Hebrew ya ka bangan sa ong tarasibit anong pasipeu ta khot nyeu khandai ko ong hang ni ko try ngadon ban le ikamon jame be ke sap bang ban angnon ngidon ban le ikamon jo blai ban le tai ke ban persau ba yo blai ha ka ching im ka jongi man la ka si ngi pule a gospel jong Yohanes anong ka pasau anong ba khandai sao kisu ong kini kintin ngawan hang ne bapendet ka man ta bala pha yang hang adon hang ne perthem bapendet ka man jong ta bala sandur yang ta ka juk ni ong yalade para banget para lok be ye idon hang ne perthe ban im ye kata sandur ka ba bleu mang yang ni ta bangi le kum ta I pasau bhayu ble kitu kan tim bula krah lo lum tabor tu kan tim bula kasi baptisma kini pan urlong ka jing im jong phi janga ta idon hang ne tang ba pasau bhayu ble ban le ka man jong ble te sa nat palat pai pusan sepang kajing im Yesus. Ublay unang pan im jog partay
boleh nong pen im jangi ni pulih gospel jong Yohanes nong pasau lai pasau terter ong kumne wat kabam kadi bangabam kabam bale kamon jong boleh ngabam ban koi ban kia ban chat ban krat kenang ba ngan la ba pendep kamon jong boleh kata kabut ngalong ngan tang ba pasau ba yo boleh tenama kata kaji kisap pasau pangide ban ang nuot ha ka jing im jingi ki sab kham krau ka de ma kata ka de melong ka jing le ya ka ba bha kia ri ka basniu pa pasau bha yo ble ha ka jing im jingi kadang im sumar kambon ki jing le pasau si yo ble pan ka jing le pa pasau bha yo ble kerong phong ju ka de perthei ki kam ju perthei katan karing ye pia nga ban le ki bamde u ble so si pa yela de ring so si te tengi babe ngadang keren macam tayo sepang kaji babe ubleu babe ngiru babe are paling ngale ikan bamlong ya ke bawa Paulus ke pulai si tiu sinong Rom na banyew kasan ong ya ke pangam saw tenat ya kata ngait bale kamu ya kapop pangam ngai si ya kata ngale tena makata komen para to ni persangkal bala bale ya kamon jong ble ha ka di pertei jong basa kesabasan ha ka di pertei jong ni kisah bagi ban ang nuor ke bawa Paulus kwa ini ban uan kasap apa tubut ya kajik imuta bala khot yang ni nak kamanta jong ikinang Kristan kinang bol Jesu ini patubut ya kajik im Jesu apa tubut kajik im jung ipule ka sitiu Paulus bekoi chakinong Ephesus nong basan iwe ka ba ong kumne tu patubut yang ni kumba ni la patubut yo Kris are parlok pa ije para bangit kajik im jong ikade kajik im patubut tala dehing im dan dong sadong hawan ni dan boleh ai bon ki ek dan don bon ru ki ek bagi don tinggal patu bon nak itu ki badan Jesu hikai ngi ikan mau gospel jong Matius nang kat we a panya ro prat kno to hikai na ngau ong na bang along ba jam not ba saurit pek ngapi kai hap tu bon na boleh badan tu ki ek baro ni boleh gospel jong Yohanes nang kat lai kat san apa Jesu le bhai ke tu Gibril le bhai ke tu Gibril ula sai ikat jong ki apostol opek ngala sai ikat jong pi sai na piru mo patu puan nga ha ka jong im jong pi le bha ya ki para brio ke jong pi tena ma kata ke sap pasan ha ka jong mi dei banyak angnot ka dei kan ne ka jong patu bod yo blai ka jong patu bod ki Gibril sipun pa Gibril ke ba ya ke bangila ban ong ha ka ne perthei ka ru khoi uru khoi kiru khoi ikan ma panang im kamada terasa karu khoi jong ki bri baca kantat baca ino na yeng na sam la jong pa im tang hasorok tahan Allah kamada terasa ki bri kan ong kan ka bri ka de karu khoi ka living sing karu khoi panang im kena maka tang ham balik kalong kamta kala pertu bod Jesu kala pulei ka tu gospel jong Matius la arposan katu ka besar bakadu lai pawai ter usau pan rio kalau pulih kalau ini kata gospel kalau pertu buat kalau segi kaseng jong ka balayu balik bahai gitu Gibril kiba ima surok bayap hanala lai tam ya ki bat ya kala khot kariu kho jong kiba cha kan taj hasurok ba ima surok ba ima hanala bayap hanala ba kum tar tena maka ta ka ci pertu buat Gibril Ika bahang dei banyak patubot. Ika basniu kim le banyak patubot. Ngan kia ye kan ika bahang. Dei tang ngan dang ila patubot. Nang kong yoble ya Gibril ngan sabaru. Kata de banyak kasap bagi de don kaman le haka jing im jangi. Kasap kaman riu ngayo ngaslam. Kasap ban riu kalau kaci pendep hok iki kam bangiden pendep. Kane don kama. Aingo yoble barong ni don kam. Malakannya kane mesra haka korkom kampen mentang acup syukur orang kan dia dekat. Ta cing pendep ikam bagi dia ban pendep. Ai mo yo blei parong itan laki kam ban pendep. Ikam barit ikam bakra, kamar we kam imlang salang, kam sorkar, kam senang kam thau, kam balang kam yang kam sen. Ya pendep hok iki. Longkat balong kane kade. Tek pasau si kalau ngin pendep hok ikam bangila simti. Balapan kam ti yang iki we ngin pendep hok iki. Tekini kita penolong kasi ang nuot sing parang ada ubriu, ada malong ubriu, papadap hok ikam, hak bagi ubriu kin ang ikam hon ubriu, pinsi iu sa leba. Ikam kan juga ubriu, pinsi iu bakan sa leba, kan roy kan par kan imlang salang, kan roy kan par, ka imlang agayeng kasem, kan roy kan par kari. Teng susim ikam, kisa teng ikam yang pendap hok iki.
Totoo ngalak kene macam apa sebab berketian tinggal cepat mau ketemu dengan lek Yesus. Ikan mau gospel jong Yohanes nak kerkendai lai peu. Abakad du Yesus lot kut besim tak kacit kemen. Layap tak kacit kemen. Pi kalau dep orang kalau dep ngalah pendep ke balasan dur yang ngaban lek dok pau belu pau nga. Pau kut besim tak kacit kemen bal pendep ya ka. Hatu pi ban nga ngin kut besim dan layap ngalah pendep kamram kepa jong nga. Ngalah pendep kamram kemi ke jong nga. Ngalah pendep kamram khun ke jong nga. Ki kam bangala simti kam sorkar kam senang kam thau kam balang ke tai. Hatu ngin klat ke jong dah kacing hun mesim ni yo ngi benyau seklan pendap ha leseu blau keliru hakasi bicar bakadu paralok piulong tang no bet bat kam le pim le ru em ndan jing roy ndan jing par haka kan hon ba pidon hakan hon putre kan nama kata kan yang aku abang ka we kasap ka bangi dei banyadon haka jing im jongi ka dei gane kasap ban pendap hok ki kam jongi kam mesim bang dei kam chimet jonga kamu sih mengatrai berkiwe kita belum pendap hok. Kasap kapanyo ke Paulus supa buat kisah bakam kerau. Hak cipuson ngat semba kasap pangadai ban angnon. Hak kajing sakri blay kajing sakri para brio. Kani kajing sakri. Blay dah tahu ini pan im om marway. Om tang ban cak sakri ngi hap sakri kiwe hap sakri yang ini. Hang hap sakri yo blay. Ni pule hakato kot niam barit ki magistang manikai niam yang akan madang rit kot niam barit jong kabalang Kristen Katolik kaji kali ke bakhan riu pak aga jebab balai ngi don hakan ke partai kajubab ka ong ngi don hakan partai pantip yo blai dai kitip yo blai ngi sakri yo ngin mane yo ngin e yo bandai ngelayap ngin poai sableng rekat batu tina makata kabang amot ban kasi ang nuot kasi ang nuot masakri yo blay nado kudo nuot nado kamansin kan mau ka to gospel jong Matius kabang la om ne abastang ka gospel jong Matius no baar po ar la pasado sa pel bleu ang along trau bleu e nga pasakri nga da kudo nuot da kamansin da kabut ka bor jong pi kani kadong patan kam hadu kata-kata para bangi sakri hok yo blay sakri blay sakri para bril Sakri para beliau kadai sakri yo blay. Dai ka we ko papangkra ka mana tarasa kadai kane. Ko ngai yo blay ki beliau. Haki beliau balang khot. Haki beliau balasma nama kala thea de kita yo kinta ha madan ha nala nakla ta me ki klasma mapi manga tharang nganam la ban bat ni ban ban kit gitu kinang pang ka kam lele. Kaong ngai ukris hakum kini kacang kerau kini kabriu kacakri ki takana ki briu ki khot ka kam riu khoi jong kitu ki balasa kentai pasak kentai na yana sam nei nei pala se na ki khon dan se ane ki da po kumne kum tai sa kentai ki bapli ka yeng joki kalong hasurok ka jing yap joki halon hanala surok pakane ka chakri joka yo blai pakapathai ko rom me kane ka krau joka na mar ki chakri joka yakum kitu ki briu Bapun kabang aku aban ong kay gane ka jing sakri yo blay kabang ko kacing iit ki para brio kasab bang iban ang no pa sakri ki para brio ipule gospel jong Matius nang arpo ala khandai ong to iit ki para majan kumpa pi iit yala de palat ngan iit ki para brio kumanga iit yala de kamdai ka masuk dai tang ki brio badar sa ki ba ang no ya ki sap sakri iit ki para brio kende ikane ini kam iit la de kam iit ki banga iit re ba sakri ki bangam de ba sakri ki bam de banga iit kam de basak boleh ong iit ki para brio kum ba pi iit yala de kane sa te kane ka sap ki banya ang nu gidon bar ki we gidon ban ngi kay ka bangila ban le ki tang kata ki sakri jang yo blay hakasi iman la kasni hakasi iman man la kasni sakri para brio sakri problem yang yo blay bangi sakri kata ki krabe tuan ki brio ba ong kumne kay kaniam jong pi ki ong kaniam jenga kadai ki sakri ki para brio alam kan cerukam kadai haba pi sakri ki para brio sakri yo blay tan ba ong alias sel ki skor pi ne mayu pi ba kaniam jenga kadai kaniam sakri brio so tenat sakri ki brio sakri yo blay sisa ranga sakri sa ki brio sakri yo blay Nggak sikri sisa yo blay sikri sa ki para brio tenama kata ngede pen ang not ya kita ki sap ki ba
Paulus dia tu ang nur sakit we sabak ham prau dan mereka kata kasaban ya ki prabreu ha ka chi jongi gikan mau sakawi kasab ka basab ka ba khandai nan ong kasab pangini panya ang nur kasab pangini bang nur penem long ki ba asap ipule kasam chi spakat khandai chi spakat lai norwai sam ong bleu isi tam ka wei ka pop isi tam blei ka de ka pop jing arsap are la dangim sumar ni arsap ka je de ba blei nim mun ai chu ka ba bleu da wa na ngi ka ka ba bleu de ban yo na ngi ni arsap yo blei ta ngi arsap yo blei unong bu nong tham jangi ya no chu chu ngin arsap ik para briu pi ka je de para briu kam long ko ba de ban long ni iba pra ki pra kan hun balai kadon ka jing arsap hakaji ade kadon ka jing arsap hakaji e prabreu kadon ka jing arsap hakaji pen e kam ke jam hakatrei ka kata habede ba kato kon hun aba kumta ngim ang nuat chu ya ka sap ba kam tan ma kata ka sap ka bangi de ban ang nuat hakaji im jingi ka arsap jing ang nuat bam de ban long arsap hakaji de bar ble par prabreu ki kam ke jam kini kita bede kapor kam sa ingi ban kan kambuan de ngatrai ngila yo ka jingmon ka kasap bangi de ban ang nuat pakam krak ba Paulus ini kasap ban long ki ba arsap ipule gospel jong Matius no arpulai terte du arpakandai ka we ka jaj pop ka ba Jesu kan no ar kordit ma pi kita kordit pi Khorasin kordit pi Bethsaida on kordit nama ka pop si arsap paralog biye para bangai biye komen para adagi don ke jade bagi pabriu ta ka jing arsap belum ong arsap kodit epia ka sia bakadu terima kata kawi kasap bade ban andon ngide ban angnut bade ban kwa no blei de ban pa no blei penem long ki ba arsap long ko balong bi asuan bi natural le arsap ya ki briu le arsap yo blei le arsap ikam ki jam le arsap jade te kam long te halo kan ni daw halo kan ni rim pa Paulus pa khoi hak chi thi jo chi no room lai khat ar ong ki briu man ta ka lan ka chi mot chi perkhat kem long chu ko bagale balong kam mat ke long arsap to ka po kam sa ngi balong kum ta ban berketin tan ma ka ta ka sap ka bagida anot ka sap ka babuat bangi de ban anot ba kham khrao anot balong ki ru khoi sa tan ru khoi ki briu ko ba khoi ya hak chi mot chi perkhat khoi ya hai kam ke jam khoi ya je de prabriu khoi ya ktir khlit hakaya ka yeng hakaji im kai hakaji de na kan ni ka daw hakitu si ka ji su chapang ke jing suk ka gospel jo Matius no ba san prau sok pi ba khoi ka do no sok pi ba khoi ka chi moch perkhat ngan dina ong da kumta ba pini iyo ble terima kata be ang no balong ki khoi balong ki brik ba te ka ji de jong ki ni ken bar ki brik de pile no ki te tu brik ba pi ka tu ka brik ba atu ngidang iyo kata ka jinglong ka bangi de ban iyo ka balamang ble yangi balong ki khoi ipule hakje ti jong Petrus khoi sti banang kong jong iwe ta te ong long pi kru khoi la khot epi balong kru khoi hakki banta ba phe jong ka jing em jong pi ko manga om tan ade balong ba khoi ka jing ma perkhat te balong ba khoi khmat khmod ti ki jat jong na khoi le ki balong khoi balong supa balong ba ai man toy pra breu ai man toy la de hakane ka ju ka chi thi o Paulus ba khoi o Petrus ba khoi ong ka chi thi ju ong nong ban kong khat we ba adu khan riu om ne ban kong ba khat we tu khan riu ka ba khan riu ong long pi ba khoi ma nga pa thau ye phi nga long ba khoi nga pa sneng ba kraw ye phi nga long ba khoi te na ma ka ta pe de long ge ba khoi te ka ne ka we ka sap ka ba ni de ban an no pa ki su kan tu ka ne long pi ba chanai ko ba pa chi nga long ba chanai ka gospel jong Matius nong ba san sa pa pra te na ma ka ta ka we ka chi ang no komen ko para bangai bije hakajing im jongi jang no bakam kraw kajing ang no balong gi bakraw balong ko khoi ha kanai juk pamanta ipolek si thi babun jong Paulus khoi utho gi jang stang si thi ha ke ru khoi ha no ro ha rom ha ke ru khoi ya Galatia pen kam gi bri ba imba imien ha ka to ka chnong ka thau ha je de ba ble je de prabril ka tek thle je kam ka jam ka long ba khoi te ma ka ta para bangai bi na ma ka ta nga mod ban ong ka ne ka ha ka ne ka por ya ka ne ka jing
kasap ka bangi de ban angnot kasap ban long ki bakhot ki bajuna ta bang la long hakani ka banta hakani ka jinglong nga tharai ki we ki banta jing em jungi la long ki ba te ka ngap nang bun ki we nga kwa pakun na sakawe ka kasap ka bangi de ban kasap ban kren ba kasap ban kren ba ngalakan sepang jing kren sepang ka gani jing kren jungi kasapan de ban angnot ban long ki bri bakren ba ya ki briu kasap kren ba ya diru ale tan kama ka pop ka bang yele bun sin ka de ko pop bang yele te ka jing kren jungi usirak hak kitab jung ulenong khat saw aru ong ubriu pamle pop lek sentur jung le ubriu uba hok Jacob ukren nak citi jung malai citi jung ulenong balai kan sepang cik kordono thele jungi atia barit tang bang long ru kabi pacar ke adangim soma ka bambon hap long ki ba don kasap long ki bri pakal ni ba kan tai ke ek bate ki briu kachiti u Paulus pakho chakinong Ephesus lanong khat a kanong ba khat a aposan ka ong pat melien man kan sorry me khat a lanong ba sao arposan pat melien man kan snew ken na kajing kan snew ken na kajing kan ki bom te e kajing im ta lanong ba sao arpakandai ong kren tai ki bate ki briu ka ba ki briu kwa ban yo seo manu ki briu ba kwa ban yo seo tin si tin sang pinanga nga balong long do jing kan tin si tin sang ches kin ong kumuto mderu long do mderu ubriu hero ki briu ba bha kren do ba bha kan si kan sang tenama paulo so kren tai ki ba ki briu ki kwa ban yo seo te tu briu kren tai ka ba ka bate yangi bate yaki nama kata ngidi banyak angno ikan ka sapan kan ba ka wei ka pop bejel le ka jing im jangi ka pop kren je kren jangi tang sedan arngut ya kan ikam bamlong ki wei ya kan ni kata kam long ide ban angnot nama kata ban long ba jing kren jangi ki long jing kren ki bahak bamian tengah pokok ikan ne ka sap bang ide ban angnot ka de kan ne ka che tiu Paulus ba khoi cha ki nong Kolose nong ko sao riu ngong kren tai ki ba ki bru ki siap tanda ba snap ki bang ka ba snap te sa tanda tu bru kren kiten blay kiten ksia kiten rupang ni ong kiten khasi jangi tu breu kan sisa hatu kali la de hatu ngi angno de kan ne ngim ji poi perkat ban angno de kini kisap ban angno ban long breu bakan ya kiten ki ba kiten bate ki we kiten bate la de ni super la jen hao teng ji krom kran jangi ki bam long gitu dalam kata ka we ni kisap bagi de ban angno ha ka jing im jingi kumbal ong Paulus kisap ban kran berbot tangi ki ba tangi ke bate ya ka jing em jangi dalam kata komen ko para na ngapakut ikan jing kren jing na ha kan ka step na ka tu jing ong Paulus wat ya ikisap bakam kraw ala kan lebon terli mentan ai ka tu dan sus ki we ka por kam sa ya dalam kata to ngen angno dikitu kisap to ngen trechitom man tip dikitu kisap tip yaki trechitom pen bahaya ki ata walat bot boy kumno pa bahaya kitu kisap bangiladan bangi angnot ide pan angnot ubriu bam angnot ubriu ka bam ku bam kwa unum poy chaka thong jing im uba angnot ka bal uba kwa ka bal urai haka jing im jing ponde bha ya kitu ki angnot jing to ma katang wala bad boy it panjarab ni briu bala banjarab yangi pat in panjarab no bleru pa petre kam ni kitu ki sap kitu angnot jingi ki bade ki sap pakam khrau haka je de jingi baru ble bar ki prabriu tengah pekut ka baong nama kata abu kan ni jikai ni makan ni step tapi kan mau yang ngaya pi ki pa uble ki pi perlok kan mau ka cik im jingi de ban kam de ban angnot iki yang de ki sap pakam khrau balong ka jingker khu balong je te ye pi balong je te yang nga balong je te ki mlang salang kan hun bangi don wat angnot wat cha bagi angnot jangi kisap bamlong bamlar kam ki bamte ba po jat yangi ki ba po jat ki briru ki ka kamlong tu Paulus ong angnot ya kisap ba kam kraw ro Paulus pakade kitin jomble ada sawu bawang pule kan kitin jomble te kapakan ma yang ala makata ngabwat kita kisap tengah lawat ala buah khamat jong pi kitu kat to kan terli kisap bangide banyak angnotaka jing im jongi to mi dwa ble bangin yo ikin kisap boleh kurku kodok ya pianga tengah kot ya pingin tuai bangin angnot sisa yok sisa trechitom ta kini kesam boleh kurku kodok yang ini boleh try kan ngat boleh sibuan
me ai ngi ke sap ke pong ke babon ya ke batang teng in poi perkat iki mentak step ni kai ngi maong anot ya ke sap bakam krau dan sipun ke sap bakam krau bal ai ngi blei tabangim pentreka me ke yeli chu ino iki bakin yothi aka jing em jongi te mentak step blei tra kan rat le pekan mau ngi na makata pan perki imbiang ya ke sap bakam krau ba ai ngi tengah dua me blei me ker khuya parro basap ke ke sikai ni ai ke bayo asnga ke sap ba kam krah ka im jo ki petre kam ki long ki chikar khu ya ki yen ki sam ba ki don ya akan hol ba ki don tena makata ble ya rap ngi ban im ki ya rap ngi ro ble ban kai ki habrit jongi ki khon jongi ki berit jongi pan yo ki ni sam ba kam krah ka im malaka si jongi ble kar khu ya ngi kar khu ni kata yo jingi barak sayo ai ngi ki chikar khu jame den pu ngin peng ha baro ki leng jing im jongi ni pa ni ki ne daw chris utrai jongi amen kaburam hok pa baro khon baro mesim khoj kumbag la long ka ban kong jumata bar bara bo junam la junam amen try udon ringkat bat phi ba ka chikar khu jong ble dan bo baro pa baro khon pam sim khoj kan her halo jong pi ble sibon ble nang kar khu ka do ya pi